Khublei shibun paralok ba phi dang peit bad kyrshan ïa kane ka channel. Ha kane ka video ngan batai sha phi shaphang kawei ka film kaba la ai kyrteng Yarti Poh, kaba la pynmih paidbah noh ha ka snem 2006. Ha kane ka video ngin ïohi ïa ka jingsohsat ki arngut ki shipara ba hadien ba u kpa jong ki u la ïap noh, te kumta ka kmie jong ki ka la ïoh lok thymmai noh da uwei bad ka la leit bud ruh sha u. Hynrei kine ki khun jong ka pat mynta ki la hap noh ban ïaksaid hi da lade ïa ka jingim. Bad ha kaba kut jong kane ka video pat ngim lah shisha khlem da jaw ummat. Ba ngin tip pat baroh shaphang kane ka story, ale paralok ngin ïa peit bad sngap haduh ba kut jong kane ka video. Bad shuwa ba ngin sdang ruh, nga kyrpad rit ïa phi ba kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe ïa une u channel, sngewbha subscribe noh kum ka dak ka jingkyrshan jong phi. Haba sdang nyngkong jong ka video ngi la ïohi noh ïa uwei u khynnah uba kyrteng u Shan. Ha kane ka por une u khynnah u la leit tuh noh ïa uwei u khun ksew. Bad ka daw kaba u la leit tuh ïa une u khun ksew ka long ba un ai sngewbha noh ïa ka para jong u ba lashai ka sngi ka dei ka sngi kha jong ka. Ynda la shem mynstep pat ka para jong u kaba kyrteng ka Koi ka la kyndit noh na ka jingthiah. Ha kane ka por ka la kmen bha ban ïohi ïa une u khun ksew. Te kumta ka la ong noh ïa u para jong ka ba kan ai kyrteng noh ïa u da u Harti. Bad man ka sngi mynta ka para jong u ka la sumar bha ïa uta u khun ksew. Ki sngi ki por ki la ïaid. U Harti mynta u la sdang noh ban heh. Bad u long ruh u ksew uba stad haduh katta katta namar ba u la ïoh ïa ki jinghikai naduh ba u dang rit. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi noh ïa u Shan ba u la poi noh na skul. Te ha kane ka por u la kynmaw noh ba u la dep ban kular ïa ka para jong u ba un thied ice cream ïa ka. Te u Shan ruh ngi la tip ba u la ïeit haduh katta katta ïa ka para jong u. Te kumta u la thied noh ïa ka para jong u ïa u ice cream. Ngi la ïohi pat ïa ka Koi bad u Harti. Ha kane ka por ki la ap noh ïa u Shan ba un poi noh da ka bus. Bad hadien ba ka bus ka la poi noh ha ka jaka ba ki don, ha kane ka por ka Koi ka la shem ba u para jong ka um don ha kata ka bus. Bad hadien katto katne pat ki la ïohi noh ba u para jong ka u la ïaid da ka kjat. Namar ba ha ka jaka ba u para jong ka un shong noh da ka bus, te kumta u la thied noh ïa u ice cream na ka bynta jong ka. Ha kane ka por ka Koi ruh ka la sdang ban kmen ban ïoh ïa uta u ice cream. Hynrei shuwa ba kan bam noh ïa uta u ice cream, ka la shem pynban ba um long shuh. Uta u ice cream u la tuid noh namar ba la jrong bha ka jingïaid lynti jong u Shan. Te um shym la long shuh kum ha ka por ba u la thied. Ha kane ka por ka Koi ka la sdang biang ban ïam namar ba kam ïoh ïa kata ka jingkwah jong ka. Bad hadien ba ka la bret ïa kane ka plastik, te une u ksew jong ki ha kane ka por u la leit ban bam ïa kata ka plastik ba don u ice cream. Bad ha kane ka por kane ka plastik ka la sahkut pynban ha khlieh jong u. Ka Koi ka la ïohi bad ka la sdang noh ban rkhie ïa une u ksew jong ka. Bad kumta baroh arngut ki la itynnad ïa ka jingleh jong une u ksew jong ki. Bad ha kata ka por ruh ka Koi ka la klet noh ïa ka jingthrang jong ka ïa uta u ice cream. Kumta ki la leit phai noh sha ïing da ka jingkmen ha kata ka sngi. Hadien nangta pat ngi la ïohi noh ïa u Shan ba u dang bam jingbam. Ha kane ka por ka mei im jong u ka la ong noh ïa u ba kin leit noh na kane ka jaka, namar ba ki la hap noh ban trei sha kawei pat ka ri. Te kumta kim shym lah shuh ban ïalam lang ïa u bad ïa ka Koi. Ha kane ka por u Shan u la sngewdom bha namar ba mynta u la sngewthuh ba u la hap ïa ban kit ïa ka jinglong rangbah ba ym don ba peit ba sumar ïa ki. Lai tang ma u ba un peit ban sumar ïa ka para jong u. Hashwa ba un leit noh nangne, une u mama jong u ruh u la ong ïa u ba mynta phi la hap noh ban leit sha ka jaka ri khunswet, namar ba u kpa jong phi u la ïap, bad ka kmie jong phi ruh ka la ïehbeiñ ïa phi kumne. Ka long thik kumba ma ka ruh ka la ïap noh. U Shan ha kane ka por u la sngewdom bha ïa ka jingong jong u mama jong u. Kumta u ong noh ïa u ba ka kmie jong u kam shym la ïap, kan sa wan phai biang ha kawei pat ka sngi. Ha kane ka por ka mei im jong u ka la ong ïa u Shan ba um dei ban khuslai, ba kan sa phah ïa ka pisa ïa ki ha man la u bnai. Bad ka la ai ruh ïa kawei ka kot kaba dei ka jaka sah jong ka kmie jong u. Hadien ba u Shan u la leit biang sha skul, te ha kane ka por ka Koi ruh ka la leit biang ban leit ap ïa u ha ka jaka ba u shong bus. Bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba u Shan u slem bha ban poi na ka klas. Ngi la ïohi ba ka miet ruh ka la sdang ban dum. Ha kane ka por ruh ka Koi ka la sdang ban tieng namar ba u Shan um pat poi ha kane ka jaka. Hynrei hadien katto katne por pat ka bus ka la poi noh. Bad u Shan ruh u la poi noh hangta hi. Ka Koi mynta ka la sdang noh ban ïam. Ka la ong noh ïa u Shan ba ka la tharai ba um shym poi shuh. Ka dang mut ba u la leh kumba leh ka kmie jong ka. Ba ha ka por ba ka la leit noh ka ong kan sa wan phai pat. Hynrei haduh mynta ruh kam wan phai shuh. U Shan mynta u la bah noh ïa ka para jong u ba kin leit phai noh sha ïing. Ka para jong u ka la kylli noh ba ka kmie jong ngi kan poi da ka bus. U Shan ruh u la ong hooid. Kumta ka Koi ka la ong noh ba ngin hap noh ban ap ïa ka kmie man la ka sngi ha kane ka jaka, ba ïoh lehse ba shisien ka sngi kan sa poi da kato ka bus. U Shan haba u la ïohsngew ïa ka jingong jong ka para jong u, u la sngew ktah haduh katta katta, namar ba ka kmie jong ki ka la ïehbeiñ ïa ki haduh katne katne. Bad mynta ngi la ïohi noh ba u Shan u la hap noh ban kit khlieh ïa ka para jong u. Ngi la ïohi ba ki la pynsum noh ïa u Harti. Bad hadien nangta pat u la pynsum ruh sa ïa ka para jong u. Bad baroh ki kam ïing mynta u Shan u la hap ïa ban trei ma u. Ha kawei pat ka sngi ka koi ka la ïohi noh ïa kato ka kot kaba dei ka jaka ba sah ka kmie jong ka. Ha kane ka por ka la ong noh ïa u Shan ba kin leit noh ha kata ka jaka. Hynrei u Shan pat u la dom ïa ka bad u ong ba ka kmie jong ka kam don shuh ha kane ka pyrthei. Hynrei ha kane ka por ka koi ka la sdang ban ïam ba balei u thok ïa ka ba ka la tip ba ka kmie jong ki ka dang im. Bad ka ïai bteng beit ban ong ïa u ba kin leit noh sha kata ka jaka ba don ka kmie jong ka. Bad ha kane ka por u Shan u la sdang shuh shuh ban sngewdom ïa ka para jong u. Te kumta u la shim noh ïa kane ka bag, u la ong ba un bret noh ïa ka. Hynrei ka koi pat kam shah ïa u ba un leh kumta. Ka la ong ba kane ka dei ka bag kaba la thied kyrpang da ka kmie jong ka ïa ka. Bad ka la ong ruh ïa u ba ka kmie jong ka ka la dep ban kular ba ynda kan wan phai kan sa pynthied kot noh ïa ka. Haba u Shan um lah ban pynsngewthuh ïa kane ka para jong u, te kumta u la mih noh shabar bad ïeh noh ïa ka hangne. Ha kane ka por ngi la ïohi ruh ba u Harti ruh u la sngewsih bha na ka bynta ka koi. Namar ba ma u ruh u la sngewthuh ïa ki jingeh jong ki. Hadien katto katne pat u Shan u la shong noh bad u Harti. Ha kane ka por u la ong noh ïa u Harti ba ha ka por ba um don ma u, ma u pat u hap ban dei noh u nongsumar jong ka. Bad u Harti ruh ngi la ïohi ba u la kular noh ïa kata ka jingong jong u Shan da ka dak kaba u la buh ïa ki kti jong u ha u Shan. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi ba ki la lehkai noh ha kawei ka pung um. Ha kane ka por katba ki dang ïalehkai, te u Shan u la kwah noh ban leit bar. U la ong ïa ka para jong u ba kan ap ïa u hangne haduh ba un wan phai. Bad u Harti ha kane ka por u la kwah biang ban ïalehkai. Te ka koi ka la ong ïa u ba kin hap noh ban ap haduh ba u para jong ka u la wan phai noh. Te ha kane ka por ki la ïohi noh ïa kawei ka kot kudi kaba la hap hajan jong ki. U Harti u la leit noh ban peit ïa kata ka kot kudi. Ha kane ka por une u thah uba don ha ka um u la pait noh. Te kumta u Harti u la hap noh shapoh jong kata ka um. Ka koi ka la pyrshang ban leit shajan ban kane rap ïa u Harti. Hynrei katba ka dang pyrshang ban pyrta ïa u Harti, para jong ka ruh u la ïohi ba ka la leit sha kata ka jaka. Hynrei ha kane ka por u la pynsangeh ïa ka ba kam dei ban leit shajan jong u Harti. Mar hangne uta u thah ruh u la pait noh, bad ka koi ruh ka la hap noh shapoh jong kata ka um. Hashwa u Harti ruh un ïarap ïa ka, la don pat ki briew kiba khwai harud jong kata ka wah. Kumta ki la bat noh ïa u Shan, namar ba ki la sngewthuh ba um shym lah ban ïarap ïa ka para jong u. Ba lada un pyrshang ban ïarap ïa ka ruh, ma u ruh un sa hap noh hapoh jong kata ka um. Bad hadien katto katne pat ngi la ïohi ba u Harti u la mih noh napoh jong kata ka um. Bad ka koi pat ka la hap noh shapoh jong kata ka um. Bad ngi la ïohi ba ka la per noh tang kata ka bag jong ka. Bad ma ka pat ka la ïap noh hapoh jong kane ka um hi. Hadien ba ki la poi sha ïing pat, u Shan u la sngewsih haduh katta katta namar ba u la duh ïa ka para ba ïeit thep mynsiem jong u. Bad mynta u la sdang ruh ban isih ïa u Harti, namar ba u ong ba tang na ka daw jong u ba ka para jong u ka la ïap noh. Te kumta um shah shuh ïa u Harti ba un sah lang bad u naduh kata ka sngi. Ha kawei pat ka sngi la ïohi ba u Shan u la leit noh da ka train. Un leit noh sha ka jaka ba don ka kmie jong u, un ïathuh noh ïa ka ïa ka jingïap jong ka koi. Ha kane ka por u Harti ruh u la leit noh ban bud ïa u nadien. Hynrei u Shan pat u la kawang ïa u da u maw ba um shah ïa u ba un bud ïa u. Ynda kata ka train ka la leit noh, u Harti pat u la bud beit ïa u Shan nadien, da kaba u la bud beit na ki surok kaba kata ka train ka ïaid. Ngi ïohi biang sha u Shan ba ha kane ka por u la poi noh ha ka jaka sah ka kmie jong u. Te ngi la ïohi ruh ba ka kmie jong u ka la don lang noh bad u lok thymmai jong ka. Hadien ba u Shan u la rung noh shapoh ka ïing, te ha kane ka por u la mut noh ban ïathuh ïa ka kmie jong u. Hynrei la don pat ba phone ïa ka, te u la sangeh shuwa, um shym ïoh lad shuh ban ïathuh ïa ka ha kane ka por. Ha ka step kaba bud ruh ngi la ïohi ba u Shan u la kyndit noh na ka jingthiah. Ha kane ka por ka kmie jong u ka la ai noh ïa u ki pisa, bad ka la ong noh ïa u ba um dei shuh ban poi shuh sha kane ka jaka. Te u Shan ruh mynta um shym kwah shuh ban ïathuh ïa ka kmie jong u ïa kata ka jingjia. Mynta u Shan u la mih noh na kane ka ïing, bad shong ruh da ka bus ba un leit phai biang sha ka ïing jong u. Hapoh jong kane ka bus u Shan u la ïohi ïa ki arngut ki khunswet. Bad kine ki khunswet ki la ong ïa u ba ki la shah ïeh ha ki kmie ki kpa. Te kumta haduh katta ruh ki la pyrshang ban wad ïa ki, hynrei kim shym lap shuh. Ki la ïathuh ïa ka jingjia jong ki hapoh jong kata ka bus. Bad baroh baroh ki briew ki la sngewsynei ïa ki. Ha kane ka por u Shan ruh u la sngewsynei ïa kine ki khynnah. Te kumta u la ai ïa ki ïa ka pisa. Bad hadien nangta pat u la shem biang ïa kine ki khynnah. U la kwah noh ban kylli shaphang jong ki. Bad kine ki khynnah ruh ki la ïathuh ïa u ba ki dei ki khunswet. Te kumta kane ka jingleh jong ki kam dei ba ki sngewsih shisha. Namar kane ka dei ka jingkamai jakpoh jong ki. Mynta ki la sdang noh ban ïathuh ïa u ba ki trei lang bad uwei u boss jong ki. Ba lada ma u ruh u kwah ban trei lang bad u boss jong ki, u lah noh ban kynduh ïa u. Ha kane ka por ngi ïohi noh ba u Shan u la kynduh shisha ïa une u boss jong ki. Te kumta u la rai hi ruh ba un trei noh bad u. Bad une u boss jong u ruh u la pdiang sngewbha ïa u ba un trei lang noh bad ki naduh kata ka sngi. Ïohi pat sha u Harti ba ha kane ka por u la leit noh ban wad jingbam. U la rung noh ha kawei ka jaka ba un ïut ba un wad jingbam hangta. Ha kata ka por u la kum ïohi noh ïa u Shan. Hynrei um shym lah shuh ban mih napoh jong kata ka jaka, namar ba ka la don da ki jingker. Ha kane ka por ngi la ïohi ba u dei shisha u Shan. U Shan u la leit buh noh ïa ka bag ka para jong u ha kawei ka synduk. Ha kane ka por u la kynmaw ïa ka para jong u ba ka ong ïa u ba ka tieng ïa ka jingdum. Te kumta u la buh lang noh bad ka torchlight hapoh jong kata ka synduk. Hadien ba u Hirti mynta u la lait noh napoh jong kane ka jingker, te u la leit ñiew beit beit sha ka jaka ba don u Shan. Dei ha kane ka por u ïohi pynban ba dei pat da uwei u briew, ba u Shan um don shuh ha kane ka jaka. Hynrei u Hirti pat u la ïohsngew ïa ka jingsma jong ka bek jong ka koi. Bad mynta u la ïai ap noh hangne met la bad sngi, ba u kyrmen beit ba u Shan un sa wan poi ha kane ka jaka shisien ka sngi. Ngi la ïohi biang sha u Shan mynta u la don noh hapoh jong ka bos, ba kin sdang noh ban trei ïa ka kam jong ki. Ha kane ka por kane ka paralok jong u ka la sdang noh ban ong ïa u Shan ba un ïathuh ïa ka story jong u. Ba u Shan ruh u la sdang noh ban ïathuh ïa ka story jong u ha kine ki briew. U la ong ba hadien ba u kpa jong u u la ïap noh, te kumta ka kmie jong ki ka la ïeh noh ïa u bad ka para rit jong u. Ka la leit bud noh ïa u lok ba thymmai jong ka. Hynrei mynta pat ka para jong u ka la ïap noh. Bad baroh baroh ki briew ki la sngewsynei ïa kata ka jingïathuh jong u. Bad wat kane ka paralok jong u ruh ka sngewsynei ïa ka jingïathuh jong u Shan, namar ba kam shym pat pyrkhat ba un ïathuh ïa ka story ba shisha jong u. Ha kane ka por ki briew ruh ki la sdang noh ban ai pisa ïa ki. Hynrei la don pat ki nongtrei jong kata ka train, kumta ki la sdang noh ban beh ïa kine ki khynnah. Bad hadien ba ki la poi pat sha katu ka jaka ba u la buh ïa ka bek jong ka para jong u, ha kane ka por u la ïohsngew noh ïa ka jinglynñiar jong u ksiew. Bad ynda u la leit peit noh hajan, u la ïohi ba la don ki briew kiba mut noh ban kem ïa une u ksiew jong u. Mynta u Shan um shym treh ban ïarap ïa une u ksiew jong u. U la mut noh ban leit na kane ka jaka. Dei haba u ïohsngew ïa ka jingud jong une u ksiew jong u, kumta u la sngewsynei biang ïa u. Bad u la ong noh ïa kine ki briew ba kim dei ban kem ïa u, ba une u ksiew u dei u ksiew jong u. Bad kine ki briew ruh haba ki la ïohsngew ïa ka jingong jong u Shan, kumta ki la ïeh noh ïa u hangne hi. Hadien nangta pat u Shan bad kane ka paralok jong u ki la phet noh ban ïeh ïa u Hirti. Hynrei u Hirti namar ba u long u ksiew uba stad, u la sma ïa ka dienjat jong u Shan. Te kumta u la poi noh haduh ka jaka ba sah u Shan. Ha kane ka por u boss jong kine ki khynnah u la sdang noh ban ai jinghikai ïa u Hirti ba kin pynlong noh ïa u uwei u nongtrei jong ki naduh mynta ka sngi. Bad ha kane ka por haba u boss jong ki u la kylli ba katno ka pisa ki ïoh, te ha kata ka sngi ka long kaba duna haduh katta katta kaba ki ïoh. Te kumta u la sngewdom bha ïa ka jingleh jong kine ki khynnah. Te u la shoh noh ïa ka paralok jong u Shan. Ha kane ka por u Shan u la pyrshang ban ïarap ïa kane ka paralok jong u. Bad ma u ruh u la shah shoh noh ha une u boss jong u. Ha kane ka por u Hirti ruh u la pyrshang noh ban ïarap ïa u Shan. Hynrei namar ba u shah teh da u tyllai te um shym ïoh lad shuh. Une u boss jong ki ruh u la sngewdom ïa ka jingwiar jong une u ksiew. Kumta u la shim noh da u dieng bad u la shoh noh sa ïa u Hirti ha kane ka por. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi ba baroh kine ki khynnah ki la ïalam noh ïa ki sha ka park ba kin leh sngewbha ban enjoy ïa kata ka sngi jong ki. Ha kane ka por u boss jong u Shan bad kine kiba trei lang bad u ki la khang noh ïa u Hirti hapoh jong ka jingker. Te kumta ki la phah dait noh ïa u Hirti ha uwei u ksiew jong ki uba kyrteng u Becky. Namar ba u Becky u la dep shibun ba ki training, kumta u Hirti ruh um shym lah ban ïakhun ïa u. U Becky u la dait ïa u Hirti haduh ba u la long thik kumba la ïap. Bad hadien ba ki la dep ban leh ïa kane ka kam, kumta ki la shim noh ïa u Hirti bad ki la leit bret noh ïa u sha ka jaka ba un ñiut. Hadien ba u Shan pat u la wan phai noh na kata ka jingleit kai jong ki, ha kane ka por u la ïohsngew noh ïa ka jingïakren jong kine ki briew. Ki la ong ba u Hirti mynta u tharai u la ïap noh. Te u Shan ruh u la sngewdom ïa kine ki briew. U la leit noh sha ka jaka ba un ñiut ba ki la bret ïa u Hirti. Hynrei ha kane ka por um shym lap shuh ïa u Hirti. U Shan u la sngewdom haduh katta katta. Te ynda u la poi noh sha ïing, u la sdang noh ban shoh ïa u Becky. Ha kane ka por u boss jong ki u la leit noh ban kren ïa u Shan. Hynrei u Shan u la shoh pynban ïa u boss jong u. Mynta u boss jong u u la sngewdom, u la sdang noh ban shoh ïa u Shan. Bad u la mut noh ban phah dait ïa u ha u Becky. Hynrei kane ka paralok jong u Shan pat ka la phone noh sha ki police ba kin wan ïarap noh ïa u Shan ha kata ka por. Hashwa ba u boss jong u Shan un phah dait noh ïa u ha u Becky, te kine ki police ruh ki la poi noh ha kane ka por. Bad kine ki briew ruh ki la phet noh na kane ka jaka. Hadien nangta ngi la ïohi noh ïa u Shan bad kane ka paralok jong u ki la don noh ha police station. Te u Shan ha kane ka por u la ong noh ïa ka paralok jong u ba un leit noh, ba un leit wad ïa u Hirti. Hashwa ba un leit noh, kane ka paralok jong u ka la kylli kyrteng noh ïa u Shan. Bad ka la ong noh ïa u ba un kynmaw ïa ka ba la ha kano kano ka por ba ki kynduh. Bad ka la ong ruh ïa u Shan ba u treh ne em ba un long u brother jong ka. Bad u Shan ruh u la sngewsynei bha ïa kane ka paralok jong u. Te kumta u la ong ba ma u ruh u kloi noh ban long u para jong ka. Hadien nangta pat u Shan u la leit noh na kane ka jaka ba un shim shuwa ïa ka bek jong ka koi. Hadien ba u Shan u la dep ban shim ïa ka bek ka para jong u, u boss jong u ruh u la wan poi noh ha kata ka por. Te u la sdang noh ban bat ïa u Shan. Bad u Shan ha kane ka por u la ïoh lad noh ban phet. Hynrei une u boss jong u pat u la pyllait noh da u Becky ba u Becky un beh noh ïa u Shan. Hynrei mar hangne hi u Hirti ruh u la poi noh ha kane ka por. Te u la sdang noh ban ïarap ïa u Shan. U Shan u la ong noh ïa u Hirti ba kin phet noh na kane ka jaka. Te baroh kine arngut ki la sdang noh ban phet na kane ka jaka. Bad u boss jong u Shan bad une u Becky ki la sdang noh ban beh ïa ki mynta. Hynrei hadien katto katne pat u Becky u la shah tyrrah noh da ka kali. Te u la ïap noh hangta hi. Une u boss jong u Shan u la sngewdom ïa u haduh katta katta. Bad naduh mynta ka sngi u la rai noh ban sngewthut ïa ka jingleh jong u Shan. Ha kawei pat ka sien ngi la ïohi noh sha ka kmie jong u Shan. Ka kmie jong u Shan ha kane ka por ka la pyndap noh ïa ki kot ki sla jong ka ha office. Bad mynta ka kmie jong ka ka la ïohi noh ba ka khun jong ka ka Koi ka la ïap noh na kane ka pyrthei. Bad ha kaba nyngkong kam shym la ngeit shuh, namar ba kam shym tharai ba ka khun jong ka ka la ïap. Hynrei ynda ka la ïohi ba kata ka kot ka long kaba shisha, te kumta ka la ïam pait dohnud haduh katta katta ba ka la ïeh beiñ ïa ki khun jong ka baroh shi katta. Bad ka la babe ruh ïa lade ïa kine ki jingleh jong ka. Ngi la ïohi biang sha u Shan ba mynta u la sdang biang ban ïeit ïa u Harti. Bad ki la pynlut ïa ki por jong ki ban ïalehkai kum ha ka por ba dang don ka Koi. Te baroh kine arngut wat lada ki ïeit haduh katta katta ruh, te ki la hap noh ban thiah sha ki surok, namar ba kim shym la don shuh ki ïing ki sem sha kane ka jaka. Hadien nangta u Harti u la ïohi ïa u Shan ba u la thiah kumba u pang. Te kumta u Harti u la sdang noh ban leit wad jingbam ïa u Shan. U la leit noh ban tuh na ki dukan ba un shim ïa ki jingbam. Bad kumta u la rah noh ïa u Shan. Ynda la shai mynstep pat kine baroh arngut ki la leit noh na kane ka jaka. Te mynta u Harti u la sdang noh ban thut ha ki khmat. Ba ki khmat jong u kim long kum ha ka por ba u ju long. Bad haba u Shan u la ïohi ïa kane ka jingjia, u la sdang shuh shuh ban sngewsynei ïa u Harti. Namar ba ma u ruh u la ïeh beiñ ïa u haduh katta katta. Hadien ba u Shan bad u Harti ki la leit biang sha kato ka jaka ba ki thiah, hangne uto u boss jong u ruh u la ïohi noh ïa u Shan. Te kumta hashwa ba un kem noh ïa u Shan, ki police ruh ki la wan poi noh ban ïarap ïa u Shan ha kane ka por. Ki la rah noh ïa u sha hospital namar ba ki tip ba une u khynnah u pang. Une u boss jong u Shan ruh u la bud beit ïa u haduh ban da poi ha police station. Te kumta u la rah tuh noh ïa u Shan ha kane ka jaka. Bad kine ki police ruh ki la sdang noh ban beh ïa u Shan nadien. Bad une u ksew jong u ruh wat lada um ïohi bha ki khmat ruh, u la ïaleh ban bud ïa kata ka kali kaba la kit ïa u Shan. Hadien ba u Harti u la poi noh ha ka jaka ba don u Shan, ha kane ka por u shem ba u Shan u la long thik kumba la ïap. Namar ba u la shah thep noh hapoh jong ka um. Hynrei hashwa ba un ïarap noh ïa u Shan, te une u boss jong u Shan u la tied noh ïa u Harti da u dieng. Bad u Harti ruh u la long thik kumba la ïap. Hynrei hangne u Shan ruh u la kyndit noh na ka jingïapler. U la tied noh ïa u boss jong u da u nar na khlieh. Bad une u boss jong u ruh u la kyllon noh hangta hi. Kine ki police ruh ki la wan poi noh ha kane ka por. Te ki la rah noh ïa une u briew shapoh ka thanat. Hadien katto katne pat ngi la ïohi noh ba u Harti u la don noh ha jingthiah pang. Bad ha kane ka por u la jur bha ka jingpang. Te ki doktor ruh ki la ong noh ïa u Shan ba une u ksew jong u um shym lah shuh ban im slem. Namar ba u la jur palat ka jingpang. Hynrei u Shan pat u la ong ba kata kam lah ban long. Ha kane ka por ki police ruh ki la contact noh ïa ka kmie jong u Shan. Bad ka la wan poi noh ha kane ka hospital. Te hangne ka la shim noh ïa ka bag jong ka khun jong ka. Bad hadien nangta pat ka la leit noh ban kren ïa u Shan. U Shan u la ong noh ïa ka kmie jong u ba um donkam shuh ïa ka. Bad naduh ba ka para jong u ka la ïap noh, te um shym donkam shuh ïa ka kmie jong u namar ba u ïeit eh tang ïa ka para jong u hi. Ka kmie jong u ka la pan map noh ïa ki jingbakla jong ka. Ka la ong ba baroh kine ki daw ki dei ki jingleh jong ka hi. Hadien nangta pat u Shan u la rah noh ïa u Harti ba kin leit phai noh sha la ïing. Ynda la shai mynstep pat u Shan u la ïohi ba u Harti um don shuh ha ka jingthiah. Kumta u la leit noh ban peit ïa u. Ha kane ka por u la ïohi ba u la don ha ka kit. Bad u la long thik kumba u la kwah ban leit sha kato ka jaka ba don ka Koi. Bad kumta u Shan ruh u la rah noh ïa u sha kato ka jaka kaba ma u bad ka Koi ka la ap ïa u man ka por ha ka jaka ba u hiar na ka bus. Ha kane ka por u Shan u la sdang noh ban ïathuh ïa u Harti. U ong ba ka daw ba u la poi noh sha ka ïing jong ki, ba ha kawei ka sngi u la leit tuh noh ïa u na kawei ka ïing. Un ai sngewbha ïa ka para jong u ha ka sngi birthday jong ka. Mynta u Shan u la ïohi ba u Harti um shym lah shuh ban im. Te u la ong noh ïa u Harti ba lada u tmang palat ïa ka Koi, u lah ban leit noh mynta. Bad ha kane ka por u Harti u la ïap noh na kane ka pyrthei. U Shan mynta u la ïam kthang haduh katta katta. Namar ba u la duh noh baroh arngut kine kiba ïeit thep mynsiem jong u. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi noh ba ka kmie jong u Shan ka la wan poi da ka bus. Bad mynta ka la leit noh sha ka jaka sah jong u Shan. U Shan ruh katba u dang shong ha phyllaw jong kata ka ïing, ha kane ka por u la ïohi noh ïa kawei ka dur kaba la draw da ka Koi. U la ïohi ba ha kata ka dur la don da ka dur jong u bad ka Koi bad u Harti bad ka kmie jong ki. U Shan u la sngewsih haduh katta katta namar ba um shym lah shuh ban ïakynduh ïa ki. Hynrei mynta pat u la don tang ka jingphohsniew ba u la ïohi ba u la kynduh biang sa shisien ïa ka Koi bad u Harti. Ba ki la don ha kawei ka kper kaba itynnad. Ba ki la pynlut ïa ki por ba ki lehkai kum ha ka por ba ki dang don sha ka pyrthei. Hynrei baroh kine ki dei tang ki jingphohsniew. Bad ka film ruh ka la kut noh hangne hi.